Ai ko blai phi ha kerteng ke bathiang tam jong unong pradem jong Jesus Christ manta ka singro gade ka request video ha ka ba uwai na padeng jong phi oba kalinga ya kane ka be ke jingli ka ei ka long yeng kristan ka ba shisha kumno kane ka long yeng long kristan jungi ka de ban long kumbang jong phi man ka por kam le ke ei ka ba ki beru ki dan bangkren henry ke ei ka ba ka ten jong blai ka ong ka ta ka long ka ba dan kame ha shobangin po shi ka ta ka banta tetapi dang wan kesin kepada kong hapo jong ni channel jingi wanam klik dan subscribe ya kan ni channel jingi namar hapo jong kan ni channel yo shipon ke jingi kai ki ban ai ye phi ka jingi kai ha ka jingim jong phi ke ban ban kasi ke ban roy ban san ha ka jingim ka jinglong ke ba kan jaman se ka ktien jong blai ha ka jiroi sam jong David chispa arphonio ke ban kong kong ni la do try te ya ka ying ki menot leno e ki batte ya ka ladau try sumar ya kanong ba unong up unong pet le no way habangi ong kalong yeng long sem kristan kam semot dan ukupa dan kakemi dan kikon kibalik jing sing man ka Sunday kibalik syaki Sunday school day kibalik syaka Bible study man gipor Henry ke e ka bakongsan kalong ka jing im ka jing long ka bakan jaman sin habangi ong ka yeng kadon arbenta ka yeng ka bangi sa bat kalong yeng ka bangi im ka yeng kalong ka e ka ba pau shabar kabaki biru ki laban yoi ikan ro ki mau blok nang ta ki jingkhang git ki jingkhang markum ta teter kita kabaki nong tu ki laban tu Henry ka long ying long sem kristan pat kalong kabakan jaman sim kata ka jingi dei bat uble kabaki mau it ki mau blok ki simen ki mau kunro ki dei ka ktin jong uble ka jingya selok ka jing sneng ka jing kentiu na ka ktin jong uble habangi ong kalong ying long sem kristan kam semut ka jing snap ya ka jing ruai niam ka jing puli ya ka tien jong bule ka jing lei sya ka jing yeseng ka jing yelang perlok tang para kristan ni endre pemban ka de kata ka jing de ka baya jantam ka baken sai tam bat uble jongi kan mau ya ne ba ka jing le jing yeseng jongi kam pen long yingi ka long ying long sem ka badap ka biang ka jing le jing yeseng jongi khon jongi kam la ban te ya ka yeng jongi Henry ka jing le jing yeseng ka jing yete ka jing yaslok jong ki kimi ki khpa ka ta ka long ka bakong sam habakum ta ka e ka ta ka ba penlong ya ka yeng kristan jungi bakan long ka yeng kristan ka ba im ka long yeng long kristan ka ba im ka de ka to ka long yeng long kristan ka ba im rengkat bat uble ha ka ba ki de khot jong ka yeng baro ki im rengkat bat uble pi ha ka por ba misteri usna ya ka yeng uti shwa ya ka thliu ban shna ya ka rishot ban pan scam ya rishot nang ta usna ubu sakinarot nang ta ubu uthep sakisimen uthep sakinar barkum ta teter ban pan scam ya ka nong rim jong ko to ying bat hadin mo usna ya uturu shot usna biang saki mau blok ban pan scam biang ya ka ta ka ying jong ki kata ka jing shna jong u ya ka ta ki simen ka jing don jong ki simen ka jing don jong ki shep ka di ban long at a right proportion ki ong khtim pareng bat ila bun sin bha khamtam ha ki office sarkar khamtam ha ki building ke bashna da ki office sarkar ki long ki building ki bom biang bha ki cement ki bom biang bha ki shep tang hateng ka to ni porng i ke ying ke building kala khlem dani kala orno bat la ka ying ka dan ya orishot ubas khem Henry da kita ki kanro kita ki ingredients ki bedan hapo jong ka ying kim long ke biang ka ying kan sakalon ha ka wegaski kumjuru ha ka jingim jongi wat larangi im wat larangi latte ya kata ka yeng jungi halor mau siang ubade u Jesus Christ kumba u Jesu ya tho ya kata ka jingi tho hana halor jong ulum hak ba u ya tho ispang kata u parsi ispang ubru ubate ya ka yeng jungu halor usiap bat uta uwe pat ubru ubate ya ka yeng jungu halor mau siang uta ubate ya ka yeng jungu halor jungu siap kale ka wan karra ano ya kata ka yeng jungu Henry uta ubru ubate ya ka yeng jungu halor Jesus Christ halor mau siang baskem ka wan kal Henry kata ka yeng kam kalon namar kadon kata ka jingi de ka baskem bar uta nong panim jungi u Jesus Christ bodi mau siang baskem ka jingi jungi kumta kumba kita ka misteri ha ka por bagi shna ya yeng kitan ba ya kita kinar kenro kitan ba ya kita kinarot man scam ba uta upaya kumtaro hindi mapan scam ya kata ka jingi de jungi bat u Jesus Christ unang panim jungi bar hatang gilap bala da kita ki resort kilong ki scam Henry kita ki simen kita ki ingredients ki badan bante ya ka yeng bat la da kamlong ka scam ha ka wegasni
kan sekelon kumbakelon ke ying assembly ki MLA jongi ki bapli mentah habang ila te ya kata ke ying kasem jongi nila ai ki rong nila ai ki rup ni penpiang ya ki tiar gitar hapo ke ying kasem nantang ithung sa sentiu ban pen itenat ya kata ke ying jongi kumjuru kajia haga jingim kajingnom ke bakan jaman sit pahabang ila te ya ke ying jongi halor mau siang Jesus Christ ni don kampat ban pen bah ya kata ke ying jongi ni de ban ai jimbam ya ke khon jongi kata ke jimbam om tang ke jimbam kabakan jamet Henry kabak kongsan ke jimbam kabakan jamet sem badai ke ketien jomble upol utho sya kinong Ephesus kalonong kabak Henry dukhat kabasau Henry tu besar tu pejia yaki ya ka jing hikai bar ka jing sngau utrai umta ngide ban yalam ya ke yeng ka sem jangi om ban besar yaki khoni tang ya ke jimbam kibakan jamet Henry khamtam ka jimbam kabakan jamet sem menekane ngalik kai ka we ka pak berkat bah ngadan lekai hapo jong kata kapak katon kawe kalong kami kashim ka kot ka puli ka kot kumni bat hata ka por ngai yo khon juga kumba nyu nene prasnam utau khon jong karu ushim bat upuli kot bat ngadap ka jing phala kumno kata kala long ba menta ka skinki khon jongi kilong ki khon ki batam sneng kim ngai shu ya ka jing hik shu ya kata ka jing sneng jong ki mi pa bun sin ki imski tang haka phone berkumta ngamban singa leng haka tagalong kimi bat ngong ki tagalong kimi kumno phila ban snen yo khon jong phi ba hakarta dang henru ne hinyus nem upule kot kuma puli mapi ko ong menohi bangi ong bagi khon kilong ki batam snen hende ki khon jungi kilang ki khon ki bangai snen kum tangi le yagatakin bot kajing snen kajing kentiu jungi yaki khon jungi kanom lele erem ikitin ka bangi kren hagi khon jungi kinom lele erem haga jigem jungi Henry ka kam ka bangi peni kata kalong ka bakongsan lalagi kimi ki kpa jungi yai kenriang ki khon kumno phini kimi nanti yaki bakin yai be kumta kata ka jingkren jong kata kalong kimi kala kata shisha ya ka jimut ya ka jimpar khat junga baki khon jungi mentagesngi kim dei baki tamsneng om dei baki tamsneng Henry bot pemban ya ka jing hikai jongi dangi don haying hasem jongi ibon kam barok hisngi ban scroll ki phone jongi pikmi nanti kumno ki khon ju pikin long hato makiru kim scroll ka phone jongi namar maki ki bot ya ka nuksa ukhon la pikali u ai u hero haga jingim jongu shisha ong de ukpa kumta dara ukpa u busy haga phone barok hisngi haga phone ban ni lekai game nane ban ye lekai ki mobile ja barok hisngi haga social media ki khon ro kin long kum tai kan mau bhaya kan ne shisha nan ongi bi aya ka por ka bakong santam nak menta jong ki khon jopi nama ki khon kim kwa ya ki tiar gitar pitip bale ki khon ki kwa ki kimi ki pa bakin thit tiar namar baki kimi ki pa kim don porshu ban ya spend time ban ya don rangkar bar ki khon ki kumta khnang baki ki khon ki kinom dom ki thit ban dak ki tiar dak present ki khon ki khnang baki khon ki kin long busy ha ki tu ki tiar gitar jong ki bat mangi par in busy ya lagi jong ki kam ji kan mau ya kini bagi khon ki pe ya kan nuksa jongi kumba haga por bangastang mane ka ong long le no ka jiminot jongi rau blei umman bante ya ka yeng jongi kumta ka don kam yangi bante ya ka long ying long sem jongi daga ten jong blei ka jing te jongi ya ka yeng jongi om daki ki bakan japarte hende ka bakong san langba ka ten jong blei mentangi trace tom na alun ang step hado bandemit manleyu ban besa ban pejia ik khonjungi Henry ki khonjungi kim don kam ya kata ki don kam kham tam ya ka jing sneng bat ka jing don rangkat jong phi bat ka por baki pulikor ki kwa ya phiru ba phin pulikor rangkat bat ki ha ka por baki lekai ki kwa ba ya phiru bakin lekai bat phi what's now start bangi long ki barang ba ki khonjungi bonusin ki khonjungi ki kham long kham start banengi philap nem lab kata ka jingi sha ki khonjungi ki long kham start banengi wat ongi ki bakane ka long pomde kane ka long ka badai Henry pen i ki ya kalenti namar rangim pet bha ngim tei bha ya ka yeng jongi menta ha ka be ka si ngin sa jenjar ka khten jong ble ha ka Deuteronomy ka long ba Henry und khot ka ba Henry ka ongkum ne batu ai bakane ki khiten yakiba ngalo hukum yeme hagane kasgi kinlong haka donot jumi batman hikai yaki halaki khon batu men kran shaphang jongki haba me shong haying bat haba me yaj halanti bat haba me thiaru bat haba me khiru
tu ai bagani ki kintin kiba ngile yo sngo menta ka singal long ka jingkur khu ha ka jingam jong phi to blei ka jing suk undon rangkat pat phi na ka menta ka borong jong blei to ngin yo lang amen pat amen.